Da ki spah ngut ki nongdie madan ha Khyndailad la lah ban pynkynriah sha ka MUDA parking lot hadien ka jingpynkhreh kaba ar snem lynter. U Myntri ba khmih ïa ka tnat Social Welfare, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba kane ka sienjam kan long ka jingsah kynmaw. Na ki 1400 ngut ki nongdie madan la shim ba tang kumba 407 ngut ki dei kiba dei hok ban ïoh bad kane, ban ïoh ïa kine, 311 ngut ki la dep ban ai ïa ka syrnod, certificates of vending, bad u la ong ruh ba ka sorkar kan ai jingïarap 10,000 tyngka halor kane ka jingpynkynriah bad 2,000 tyngka man la u bnai na ka bynta san bnai kynthih khnang ba kan kyrshan ïa ki. A comprehensive survey was conducted and it included 1,400 street vendors who were part of this survey. And in the first phase, we prioritized Khyndailad since it is the most important, the busiest commercial area of the state capital.